Kini ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong kanti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka stem. Henin gisngi ki yeng darbar thau an Lok Sabha kalai tai halor ka jingkran maj phang jong ha President Draupadi Murmu shabaro artli ki yeng darbar thau an ka ta ka Lok Sabha ba ka Rajya Sabha. Kilaitli ki an ya ki balas dam pentrikam naduk menin gisngi kin salong ki bementoi shibun ban penyo e ka hok kat kum ki jing dawa kapor laong menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah. Ha Arunachal Pradesh ka jing hab slap ka bajur ka lawan ra e ka jing lanat ka bakraw ha kaling ka jila. Kin mau buram ka All India Radio Akashvani Shillong mentnin ka sngi ya kaling ko snem ka bahnyo punyo jong ka jing seng ya ka. Ki khubor ki babnya. Kayeng darbar thawan Lok Sabha mentnin ka sngi kalai kran halor ka motion of thanks ha ka bayadei ba ka jing ajing kran jong ka President Draupadi Murmu shabaro artli ki yeng darbar thawan ka ta ka Lok Sabha ba ka Rajya Sabha. UMP ke BJP Anurag Thakur ula ai ka jingero ya ki latrekam bala shimda ka sarkar India ha ki spos nem bala dem. Uang ba ka sarkar hapo ka jingnam jo menteri rangbadu Narendra Modi kala treida ka jingjanai na ka benta ka bha ka miat jong ki pat ba bat banyo kan tiu atat e ka yo ka kon. Ulo ang ruba arpusan kulur ngut ki brio ki bedok ki la kiyo shaprang da ka jingpre lat jong ka sarkar bat prapo kulur ngut ki la yo jing mentoy na ka PM Garib Kalyan Anna Yojana ka bapanyo e ki marbam ki bokongsan. Nalor kata ka sarkar ka thau yeng hadu saw kulur teli na ka benta ki brio ki bedok bat la shnaru ya kumbakhat ar kulur teli ki jakalit bar ki bakhuj basuba. Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah ong ba ki laitli ki anye ki bala sedang penteri kam nadu men kesngi kin salong ki ba mentoi shibun ban penyo hok kat kum ki jing dawa jong kapor. Ong ba ka jing penthamai ke rukom tri kam ka an menta kan long kat kum ka jing long tandai jong keri hadien bala yo ya ka jing lait lut. Ha ka jing kren jong u ba kinong pathai khobor ha New Delhi ha ka bai dei ba ki tegi laitli ki an wa Amit Shah lo ong ba kini ki an ki pathamai kin pentikna ya ka jing pinyo hok na ka benta ki ba sha ban ben ba ha ka jo kapor ka jing bi sha ro kan salong ka ba kham sten. Ula bernap syusyu da ka boong ba kham haswa la penbiang jingeda tangi ka hok jong ki pulit hendai menta an penbiang jingeda wat ya ki ba ujor bat ki ba sha ya ka jing ban ben. Ha Arunachal Pradesh ka jingjur slap kelawan ra ka jing lanat ka bakraw ha kaleng ka jila. Katanat bishar sun beneng kala aidak jing maham ka bajur ha khandaitli ki district jong ka Arunachal Pradesh. Kiwi ki district ru kila yo jing maham malamala na ka jingjur slam. Ha papum pare district baro ki wa kan thopru ya ka wa pare kila tot palat ya dak ka jing ma. Bo ni ki jaka them kila dap ha kaleng. Namar ka jingdap lahaban pelat sana ka dam jong ka pare hydro project ka badan hajan sanggili hawa pare. Ha ita negar ka badai ka nongba jong ka Arunachal Pradesh ki bor punya district kila batha ya baro ki school ban khang shwa sansngi namar ka jingbam sangye jong uslam. Ki surok kaliru kila thot shibo namar ka jingtwa khandau ha ka surok ba National Highway khatlai Pasighat Pagin Alu. Kibuat bahalor jong ka Siang district kila batha ikipat ba ban amyat na ketika surok ba hapadeng uslap ubajur kamtam ha kapor menmit. Menta kidang persangwan pen khoj wet pen bhabyang ya ka surok kabala julor shibun namar jong kijing tua khandau. Kajing hab jong slap ubaklan sange kini kindiat sngi bala dep kelawan ra kajing tua khandau ha bon teli ki jaka ha Nongston West Khasi Hills district. Kajing tua khandau ka bakhamjur kala jam menhin ka step ha ka surok kali umli maulang su ha ka ba kajing jur jong kajing tua khandau kala penjulor ka wei ke dukan bat ya ka kali Maruti van ka bala penyeng hajan ka tei ke dukan. Amshim layo jing tip bandan ki bayap ni mensau na kata jing tua khandau namar amshim dan brio ha ke dukan ni ha ka kali ha ketika por. Katanat PWD kala le ka badan kam kenang menyadai ke jing embrio bat ya ke jing tua khandau. Layo khobor ba kala dan ke jing tua khandau ha kiwei ru ki benta jong ka surok Nongston mau et bat kiwei ki jaka ka bala penlong ya ki brio ki ban ngos ir. Namar jong ka jing tua khandau kala dan ka jing dhengkali ka bajur ha ka surok umli maulang su. Kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong.
Ka All India Radio Akashvani Shillong kala rakhi kan mau burom ye kalingkhu snem ka bah nyau punyau jong ka jingseng ye ka lani ka foundation de minnin ka sngi ha Shillong. La plie ka All India Radio Shillong ha ka shitrik unaitung ka khandai spa sau phra daulat jong ka jila Assam ha katika por u Akbar Haidari ha khamar ka jing sakhilang jong u menteri rangba jong ka Assam ha katika por u Gopinath Bordoloi. Kajing thmu ka bokong san jo ko All India Radio kalong ban sam jing hikai ban ai jing tip bat ban pen bernyai ki pat ba jong keri ka bayar ling ba ki program pa pher jong ka kum ki jing ruai ki drama ki jing kren bat kaput katem u MLA ka UDP u badairu menteri badem jo katanat puli puthi ka sarkar Meghalaya u bala kemen rumboi u lakentu ya u menteri katanat puli puthi jo ka sarkar India u Dharmendra Pradhan ban khmi biang sashisin ya ka trei ka ta jong ki kin hon ba pher ki bahap hapo katanat puli kinthop ru ya ka NTA ka UGC NCERT bat ki we Hapadeng ka jinge king halor ki jingduna ki babon ki balami ha ka por ba penlong ya ka examine neat uba lakmen rumboi uong bo menteri ka tanat puli puthi jong ka sarkar India udiben khot penlong ya ka jingilang jo ka Central Advisory Board of Education CABE ha ka ba ki menteri jong ka tanat puli puthi jong ki sarkar jilla ba pher ki long ki dekhot jong ka te ka board ka sarkar India kala thong ya ka committee ka bakan thop iki start shempang ha ki liang ki pa pher ban wad hi latre kam ki ba janai ki ban yarap pen bha bat pen thamai ya ka trei ka ta jong ka National Testing Agency NTA ha preng ka jingi pen inya ka bajur namar ka jingbam biang ker kompanya ya ka examine need mentau snem Katnat rekam juga sarkar India ka bakhmi ka electronics but information technology kan penlong ya ka artificial intelligence conference Global India Summit ka ba arsngi bat kan sedang naduk lasai ka sngi ha New Delhi. Katulong khubor sarkar ka pentip bagi jing temu ka bakongsan ka ba penlong ya ketika dorbar ba kalong ban yo pen klan ya ka jing ya trelang bat ya ka jing sam jing tip ka ba mar keliang. Ke India kan long kanong ilam ka bahakamat jang ka Global Partnership on Artificial Intelligence GPAI. Ki start shempang ki bede ba ki but trekam mathamai jang ka juk mata kin se sam jing tip halor ki rukom trekam ki bajanai ki banyarap bo ya ka Artificial Intelligence AI ha ka jing shingan haba pendan kam meka. Ka 4th Battalion ha Sopian Nongston kalala ban penmi sakawai pat ka kanhon pulit constable na ka jaka ajing kai pentibit jongka nin ka sngi ki dan chispa khandai phulai ngot ki constable bat khat phrang ngot ki follower ki bala pendep ya ka jingsha hikai pentibit na Nongston haba kren hak te ka jingilang kanong ilam rang ba jong ki pulit kong nongrang kal ai khuble ya baro ki constable ki bala la ban pendep ya ka training haka program kala dan do ka jing sam ki khusnam shi ki constable ki bala yo jingi thu haka jinglong patibet taman jong ki ya ka bala bishar hakiliang ki ba pher katanat bishar sun mening kal aidak jing maham ya ka jing hap uslap ubajur ka than shate lamengi hakini ki arsingi ki bansawan ka start sign soma sen roy ka pentip ba uslap liur shen un sahab habarok ko wekeri hakini ki saw sansngi ki banwan Hasikim na rakhi penan burom mi ka gwala divas minhin ka sngi ban burom mi kinong pun mi dot jong jela Sikkim. Ulat jong ka Sikkim u Lakshman Prasad Acharya lembat menteri rong ba Prem Singh Tamang kila ai ka jingkhuble kitbok kit rubiang yi nong shong shnong baro kam tam e ki nong rem ki bari ye ki jingri ki ba pun mi dot. Ulat ai ka jing yaro ka bakraw ya ka ni ka jing persang ban pen ko bor ki nong rep ki bari jingri bar ki ba pen khlan ya ka yo ka kot ha ka jela. Kaptu kani ka khubor kalakot bakalawan chipi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata kapor prabaji nginya so baka Delhi station na kapanta ka khubor ka ktin Hindi ban penbud ka khubor ha ka ktin phareng ka kapor pra khatsan minin. Kani kadai ka Akashvani Shillong snob haban amantai ki khubor na Delhi.